MLA kan nongpo uba Meral Bones harangkat Father Peters imli Parish Priest kan nongpo lembat ki nong yalam snong ki rangba balang jong kan nongpo parish ki officer katanat PWD mentakas ngi kan rutrik naiwing kelalej banjurip ya ka saudong saukun jong kan nongpo parish na kabentaban pendep ya ki babon ki kampen roy nadu ka jingker ki kenro kelenti ki singkin bat ki wei ki kampen roy na kabentaban penkre ya ka jingya seng rangba shillong archdiocese kaban salong hanongpo parish house nem Hajar Punreu bat kumju ru ka jing penkre na kabenta ka platinum jubilee jong nem Hajar Punyeu MLA kanongpo uba Meral Bones habakren sekilat pathai kubor ulong bakane ka jingle jurip kalong ban pentikna bat ban penurlong ya shibun ki jingdon kam ha ka bayade bat ki kam penroy ki bantre bat pendep ha kapor ka babyang Shua ban pediang ya kite ki jingye seng. Ni dap ni sukumen ga bakrau ni don rengkat hapo nongpo Paris aga jeng don rengkat jong i Paris Priest i jong i pada Peter Simli nong ba snong jong mauro ba opel lengdo i katekes jong i ki dekhot jong ka PPC baro ki ba la banyadan na benta bangi yo ga jing kendu lang na benta ban pe wan khmi na benta ga jing menteri ya kam haka bede bat kajing penbit penbiang lengba ke PWD department haka bede bat ke kenro bat kelenti sengkin hapo jong kene ka campus kene ke compound jong ka nongpo Paris ro kawi kini kijing pentikna ba kini ki kam kini ya be ya renti kini na benta ki bakrau ki bakum ka nongpo Paris abo ki prariunget ki ba i na keleng jong ka ri khasi jantia kamtam ha gajing ede ba gajing pediang ya ka jing seng jong seng rangba jong ka Shillong Archdiocese ha u penai April jong snem Arja Punriu bat kumju ru jing penkre na ka benta ka platinum jubilee jong ka nongpo Paris ha ka basdang jong snem Arja Punyeu te kum unong mikmat bat kini ki rangba po jing lam jong i Paris Priest da yo ban pej ban khmi ya gajing ngai lenti jong ka kam gajing pentre ya ka kenro bat kumju ru gajing penkre na ta ban penhe ki surok bat kumju ru na ga banta ban penbah ya kini surok ke baladon haswa jong kini ki program beper ha ki bangin sa pentri kam face wise kindon ki bangin sedang ki bangila sedang menta kum ka kenro bat kini ka surok hang ne compound kumju ru ha ka wede bat kajing nang penhe kene surok nadu school Saint Paul nadu barung nang thinalat Saint Paul bat sadu sini seneng tingi sngoban ai khuble kerpang ya kene ya ka mission hi baro kawe Paris ki bala kloy wan ai ya jaka bat kumju ru ya ka PWD department na lor ba ki ai ya ki katu kan ni benta jong ki jaka ki badon kene ka IB yang ni bat kumju ru ya kajing sengap bat kajing pediang jong i sembut menteri rangba jong ka jela ka jong ni ba perstun tan song ko menteri WDP ya kijing appeal kijing kerpat nagaliang jong commission nagaliang jong aku MLA nagawanta ba kini ki kam kini ya be ya yanti bar kijing tmu jong kene kijing ya kendu ka jong ni kene sngiru kolong ban jurip ban pej ban khmi ba in la ban pendep ya kam ha ka por ka biang kanang be kinong wan jing seng kin la ban pendon kam kene ki jakar kan long ka babit ka biang nagawanta kijing sekrible bat khamtam nagawanta kiwe de ki mat ki ba kongsan ki bangidon sesien ya aku boleh kerpang ya ka mission ya aku boleh kerpang ya i ba perstun tan song ku menteri WDP bila simkhia ya ka sarkar hi baro ko wi po jing alam jong menteri rangba na ga benta kini ki baro ki jing le bahag ya sedang ki kam ki layat ban ngi scam ba ki por ban wan ro ngidang yo kalan banang pentikena ba ki jing sekri upot ba kinlong na ta jing mentoy jong bobon balang please